Kaharna sandhu kabadai ka Miss Universe kalalet jongo ya ka Chandigarh ha ka sngi balai na ka benta ban kren ya ka jing sngo jongka shapang ka jing khang ya ki kenthei muslim ba kentap ya ka tap mo jongki da ka ba ong ba kum ka samla jongkari ngan kren halor ka jing yu i jonga na ka benta ka ne ka phang kaharnas ka badang arphau sarusnam ka karta kala job ya ka ne ka nam ha uni usnam balalet kala ong baka jingkeli shapang kane kalong ka aka ka baka sngo bakalong ka badan kam ban ya thu namar baka nget bakin iem banjit ya ka aka baki kwa ka mensim kum ki samla kari kalong ka badan kam bangin yo i ki aka ki jingja kaleng ka perthei la ong ka sandhu ka video ka bala sapriang ha kini kita yo balalet ha ka baka dang shakeli jingkeli shapang ka jing shakhang ban phong hijab da ka ba kala jubab da ka ba ong ailat ya ki kenthei bakin im hakalenti baki jit lada ka jit ban phong ya ka hijab kadai ka jingjit jongka lada ka sha le trai khli kadai banwan shakhmat ban kren lada kam kershan ya lade kumno ngan kershan ya ka kala ong ngidei ki kenthei ki badon hala ka jong ka tanrai ngihap ban burom iwe ya iwe ngidon la ka jong ka rukom im balei ngihap ban ujor lani let trai khli ya ki jingriam jong ki wei kala ong kasandhu kala ya thuru shapang ya lade ba menshwa kala shakren halor ka jingrai kho jongka henry mentapat kila ong bakala sengat henry omdon batip bangadon ka jingpang siliaks bangamla ban bam ya ki kenjak kau bat ki wei kala ong shu bangadei ka wei ka bala ban sumar ya kamet kapat hakaran san jong ka Miss Universe ngayakren shapang kabor jongka kenthei ka jinglong jongka bat kamet kaphan ngatip babun kibriu ki bakren ben yanga bat donru ki basngosi yalade namar ka jing shakren ben ha kibriu nga ajing mut yaki bakin sngaw yalade baki long ki babahabriu bat bannom pen sngap ya ka jingkren ki wei kala ong kasandhu kala ya kenduru ya chief minister u bhagwan man ha ka office trekam jong u bat kala ong ru bakadang pej benya kumno ban kershan ya kene kecela bat kalong ru kacing kendu ke basngu tenat ha ke ba ki bahayeng kasandhuru ki adon lang hangta